Te khublei shibun ïa phi baroh ki paralok ki parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ïa ki khubor ha kane ka channel kaba nga shait wanrah ïa ki khubor lait kam ha kane ka por. Te mynta ka don kawei ka advertisement lane ka khubor mo kaba ngan wanrah sha phi mynta. Ka dei shaphang ki kam security. Te la pyllait ïa ka form. Te na mynta kito kiba kwah ban leit training na mynta ka kam security, te ïa ka form mynta ka la pyllait, te ngi ïa pule ïa kane na ka bynta ban ai ïa ki jinghikai security guard ïa ki kynthei bad shynrang Don Bosco Mawjrong. Ka training kan sdang na ka 9 tarik July 2025. Kito kiba kwah ban wan sha kane ka jinghikai kin dei kiba la pass ïa ka class 8 shajrong bad kiba dei ban don 18 snem haduh 34 snem ka rta. Ban tip kham bniah call ha kine ki number Shillong dei 8214803582, Mawjrong 883766631, 8787752410. Kito ki dei ki number phone jong kito ki nonghikai. Kito ki khun samla kiba thrang shisha ban ïoh ki kam ki jam, kane ka kawei ka lad ka pli ïa phi na bynta ka kam security. Te kito kiba thrang bad angno shisha, wat nym pynsleh, wan sha kane ka training, pyndep ïa ka training hapoh jong kane ka center kaba don hapoh Mawjrong na bynta ki kam security. Te wat nym pynsleh, wat klet ruh ban share, like, subscribe, ban share sha ki paralok jong phi khnang ba phin tip bad phin ïoh shibun ki jingtip.